Kamaukarwat District Sport Association haringkat ke jingit relang bat ke Office District Sport Officer Southwest Khasil District mentah kesengi ke handriu terik undailar arhaja apandriu kalau yo ban sedang ya ke Limpung 2nd, 3rd and 4th Division Football League arhaja apandriu arpenyo hapo madan MDSA Nonglang Southwest Khasil District. Hakini kejuk kesengi ke MDSA haringkat ke jingit relang bat ke Office District Social Welfare Officer Southwest Khasil District kalau yo ru ban sedang ya ke jingle kai 4th Division jongki kena khat prasnam shopo halor kapang play for glory say no to drug. Hakini kesengi sedang ha ke jingle kai jong ke 2nd Division ka mau jai ka lala ban pelim no ya karang mau dah ar la ka wei gol ha ka jingle ka jong ka 3rd Division ka mau mirang ka ya khat bat ka plangkin shi da not la not gol bat ka banang roi ka ya khat da mar ar gol bat ka Brothers United kat ba ha ka jing yo ya le ka jong ka 4th Division pat ka nong diat ka la khor ya ka jing jap hadien bak la la ban pelim no ya ka pot today da ar la not gol. Ya kani ka Limpung lawan ban pli perda da ka kong IT Nulin El Maulong Deputy Commissioner Southwest Khasil District rengkat ka jingdan lang ka kong di Marwen District Sport Office Southwest Khasil District bat I Taryang District Social Welfare Officer kinong kit kam ke MDSA bat kiwei. Itu tetap. Tua jong. Keba niya don bentalan kagaban organize ya kani ke program kalong bantai ya ke imlang salang ke zongi ban like now drugs kajing sim banta jongki ki samla hakane kajing lekai kalong baki jet ya kajing ko jingkia bat banyo ya ka jing im ka babha bat ka balai na ki jing sneo na ki jing di bapen buai bat giwe de ki jing sneo dengan namshim ya kan ka por nama ka por ka laya yi te nakaliang ka office jongi nisngau ban ai ka jing ro ya ka MDSA kiba baytre shitom ban perlong ya kani ga jingele kai bat ban pensngu tu paiba ya ka jingma chung drugs tengah kentu ya baro ki kenhon ya kai pandon ka jingkit khali bandon ka ban yele kai hok bat kamansim yele kai ka bakit khali tukun mau ba kajing job kajing shisha kamdei tang kajing job kajing ele kai henrei ka long ba bantai kajing long brio ka babha bat ka balong kum keduksai kiwe no jamni ka bapangat bakaman yati baro ke bedan na kan ke Limpung ka nam ta kajing play kan ke 2nd, 3rd but 4th Football League jongka Football League dengan penpawe tara jing songo yaki dekat jongka Maukarwat District Sports Association belayu nga bania don bentalang kani ka Football League kung ka kongsan ban play ya kani ka Football League na ay kublay ro iki sumbot kongsan
district sports officer ibade kong di Marwin kum juru district social welfare officer iba itarian iba ya don lang hada ni kerensan na ay kublay ru ya barok hoy iba don hada ni kerensan kan raja keplay you know na do ki referee ki linesman ba ki team ba pair ki player ni no ya leka ni ki team ki ba pair ba don lang hada ni ga lumpung mentas ni kani ki ya leka football kum balong ki kam dai than tang ya kata ban ya kini ya kata ka husnam lani kata kama siar ni rupa henry kalong lu kalat baki punya penpau ya kata kajing ya teli but ya kajing snow paralog but ki team members jong il banga kermen pade kan kajing lekai ba pinla ban penpau ya kasap kapong ka baki don na pile se ki baba ki kamla ha ka ban score bahaya ka goal ki don pade ki belong tebet bah kamlo belong goalkeeper idon pada ba kam tebet belong pem defender na ki jong kisap ba pun siapan pa but ru ba kun pen i kata ka jinglong renti lan ka discipline ibe mati kum ke player but kum juru kum ke team kum ken hun ni barok away ke baru bakani ka jingil leka kan dai ro kata ka rinsan baki bapen peni kata ka jingil teli baki don hapadang ki nong ya leka ka jing champang ka jing soko jing hot bra nong ya leka baru kata ka sportsmanship spirit ti ko baki long i peni ya le persai we ti wat pet ti kita ki team ka ba ya le persai pi ba ya kon persai pi kum ta ti nong shon henry impact eti kum kita ki perlo ki jongki ki bariagan lang kani ki rinsan jing ya lekar te bapen poi ka no ka thong ka jing job barabor la ka de ka football ne ka jing im jongki ki dong kam ka jing ya tili lam ka jing minot ka jing su tho jing mot bat kata ka bapen mo ngon ya ka no ka jing tmu ba ki don kumba menta ki dong ta ka jing tmu ba ki yo ya kata ka bapen yo ya ku snam kum ju ro ka jing im jong ki la dai ki don kanu kanu jing tmu ki de ban mo ngon hai te jing mot jing par khat jong ki te nga kan tu ba to ya ai reng kan ni ka jing ya la kai kum shipara mo but nga ai kubleng kupang ya baro ti bapen bet pendiang ban petre pen krum ya kan ni ka football di na ai kubleng sa sisin diang ki simbol kongsan nang kai ki baro khat ki nong yele kai kan ni ka football na di linesman ki referee but baro ti bayadon mang ha kan ni ka lumpong ti bato bakani ong bato kanu hun ka ba kham le kai ba ai kata ka kan hun kan ra ya ka jing job ti si ong em let the best team win ti firu to kita kanu kan hun ki ba yele kai ba ai kita kan ra ya ka jing job bat nga kermen bana kan ni ka football ni kanung kot tam hang ni henry ling ba kan ni ka football ni kini ki players om tam bakin pen pauna mi la de ni ka yin ka sem de jong ki henry ru ya ka district ni barok away bat kermen ru hadu jela bakin ya pen boy ya ka nam ka burong de jong ki ye se le kai ba baro kiti daya ban bat ya ka discipline bat ru ya ki rule ki ain jong ka football kita ngadakan ni kintin ngapen bena bayi kali ke second, third, but fourth football league tournament lah boleh mentah kasih.